Kasingi ke basis pa arpukandai, haga keteng pau kuam nasi makuat amen. Kutra Jisu tu pensele ingi do mensi makuat jongme. Kalendong kebalai. Hatu ngadang keren penrok biang ya ladi. Ni halek ngidon kam kum ki ai kiwei pat ekashti ya rok sapi ni napi. Mapi pilong kashti jonga kebalatip la puli de kibrio barok balatho akido nuot jongpi. Syai kedar pilong kasiti ukris bangala ai kasiti balatho om da kasia hanrai da munsiem jong ublei ba im. Om hakiling kunap miau, om hakiling kniap mau, hanrai hakiling kniap do jong kado nuot. Ngidon kani kajing syania kabakra ho ublei ling ba ukris. Ngimdon ai na ladi ban kop bangi biang. Kaburom jungi kawan na ublei. Ubala penlong ingi kinong tray kibatbit jong kajutang batmai kabalong jong ka an balatho. Henry jong umensiam. Kaan balatho kapeniap Henry umensiam wa jing im. Tila da ka kam kabayalam sya ka jing yap ya kabalatho hau mau. Kala ai kat kata kaburam hadu baki Israel kimnut pej ya ka khmat Moses namar ba kalap halang da kaburam. Wala kalalong kaburam kabanja no. Kat no lei kan kham kraw ka jing tray jong umensiam. Lada ka kam sakri jong jutang ka papenram kalayo buram kat no lei kan kham kraw ka buram jong ka kam sakri ka papenhok. Da shisha ba pianu jo da kata ka buram ka baduna ba kani ka buram ka palat liam. Ya kata di ban ong ba kamlong buram setia. Lada kata ka balamang banja no kalayo la ka buram kat no lei kan kham kraw ka buram jong kata ka bani adu. Nabar bang idon kat kani ka jingkermen ngi kren slur sibun. Ngimlong kumu Moses ubalaka elaka khmat kenang baki Israel kin om yo iya kata kaburam bang haba kanja no. Kijingmut jungki kila luon haduk menta menne haba pulie ke jutang barim om juklie ke jingka. Dei ha uktang ha ukris balaweng no yaka. Wat menta haba pulie yo Moses ke jingka kadang tap ya ke jingsung tu jungki. Henry haba ke Israel kan pa sya utrai anweng no ya ke jingka. Utrai ulong mensim, kat haba udan mensim jong utrai, hang ta don kajing lai lui. Yangi baro da ka bapet ya keburam utrai, klem da ka elaki khmat, yangi lanang penkela. Na keburam sya keburam. Sya kedur jong uhi, da utrai ubalong mensim. Kaktien jong utrai, ngis ngongu ya ublei. Ngilong ke siti, balatho da mensim. Ngilong kiti belatho om da kasia handai da mensim. Ngilong kiti ki jong ublei. Ngilong ki mati jong ublei. Mangi iwei pe wei kum ki Kristan u Paulus ukwa ban ong i Kristan hokorin ba kumju ingi iwei pe wei. Kumba u Paulus ulayalap hokorin bat maki kala long Kristan ong mapi pi long kiti kamati jong kajing trei jonga. Ngiru ngilap diang yang ni kajingai ngilong ka siti ba balatho dingba umensi maku ya kado nu jingi ban mangi di ben penpau ya kani shaki wei ba de kibri ba mangi ya kendo lingba jongnu jure jongnu ngilai opriang ya kani ka jingai lingba ka jingelap jongnu ngila kala long ki Kristan lada omde yang ngiru khamtam e ikikmi ikikpa ne mi e pa e jingi ki bala priang ya ka jingai ban nak mentak itu ki bala wan yalap sya ni ki missionary ki lingdo ki bala wan ban priang ya ka tin jong blai ban yalam ngi sya ka jing syai ka basisya nak benta jongki ngi long kamati ka jingtrei sitam jongki ka uso jong ka jingtrei jongki hapadeng kani kari ka ba ie jongi ngi baro ngi poisa ukris de badon kinong yalap bar kani ka por Paulus ko amang mangi pada ngi de ban kan mau ba mangi ngi long ka siti bat ka ai balatho ka an barim ka ai ka bajah ka an barim ha ka an barim ya ka hukum la ne ya ka an la tho ha ki link niap mau ha ki link niap mau bat kata ka long syabar. Mentah pada orang, ya kan ni ke an jong mencium pada, ya kan ni ke siti jong mencium, ya ke an jong mencium, thok syur kiling kena mau, hendai nama bela thok dah mencium, bat mentah mencium thok iki, ha kiling kena jong kado nuot jongi iwei pa iwei. Ya kan ni ke dau, kumu Kristan ngi ko ngu ya ke an, dei syur tang ban pen I, ba ngi ko ngu ya ke an, namar ba larangim ko ngu in sasak pen stom, hendai kumu Kristan ngi ko ngu ya ke an, namar balai, ka anhi ka yarap ingi bengin ko ungu eka namar balai dah la dihi la da don bayu ini da don bam yu I la da sya ero ni sya ben
la syak pen sitom ne syak ngiyok khusnam ne ngiyok jingero compare la dalong kono ru hendai ka an jung blei namar ka don hapo don jungi ka bumut ngin jit ban le ya ka mon ko jung u lada ka long ba ngi hab ban syak jing ben na baro la ne wala da ka long ba ngin syak yaro abar o khoi ru lada ka di ka bas niu ngin num tre ban le kata ka dei ka an jung min sim ka ba don hapo don jungi iwe pe we balkan ni ka an mun sim ka dei ban betelin ti yang iwe pe we ha ka jing im jungi ka ba man la ka sngi ublei ula pen bet ula ibet ban pen long ngi kinong tre ka jutang ba thmai jong ka an om ka am an bala tho ki mauling kniap handai ka an jong mun sim kani ka ba Paulus uang sai sien pat dah ba maki ba Paulus bat kumju ki apostol ba mangi iwe pe we menta ngilong ki jong ka jutang ba thmai ba ngilong ru kinong tre ki jong ka jutang ba thmai u Paulus uang dei ublei bo pen bet pen biang ba ibet ban thung ya Paulus ba de kinong bo jong u ya ki apostol ban long kinong tre jong ka jutang ba thmai ban ya kani ka an ba thmai ban yalam ni ki brio sha kani ka jutang ba thmai kani ka dei ka ba ublei ule om dei ka jingdawa jongki yangi iwe pe we ublei upan khamti ka jong ka kamram hakar kom ba pero mengingi dan lada mangingi glong ki ba kloy ban sungthu ningkong kani ka kamram ka ba ublei upan khamti yangi khamtam lada ngi sungthu ba mangingi mlong ki ba bit bandawa ya kata ka ba mangingi yo ngin sala ban trei khambha nak ban ta jong ublei lamar ngi tip kat no kalong ka ba kongsan kata ka kam ka ba ublei ulapan khamti hangi hadin kata Paulus la penyepiar kata ka an barim link kniap mau ka an ka bathmai link kniap jong ka dok not menta penyepiar ru ya ka burom ba kini ka atliki ki an ne ki atliki jutang atliki an ki yo kani ka an ka barim haba Moses lawan hiar na ulum jayu Moses haban ka ela ka don mar balai had ba ki kadur jong ka phalang da ka jing thaba haba uya kendo ba du blai ba kabasung tenar ba Paulus ong ni Moses ulaka khanang ba kipai ba Israel kinum yo I haba kata ka buram kan saja no baru ong kani ka buram ka bane tang sipor kani ka buram ka bane tang sipor hendrei ong mentap da lada ya kani ka bane tang sipor la ai buram kat kani ka no le ya kani ka bane du ka bane junam ya kani ka jutang ka batmai ka bane junam baru ang ladang ye nujor kani ke jutang ke jing kraw jo kani ke jutang bawan bu thmai am bar kate ke badim la ban ong ba kate ke badim kamlong buram ai satiaro am hang ni Paulus umde bo kwa ban benyo Moses ne ban pen po ya ka ba ublei la le ling ba Moses ndai u kwa un pen sung thu jingi iwe pe we ya ki kristano koren ba jingi iwe pe we ya ka jing kordor jong ke jutang ka ba thmai jing kordor jong ke jutang ba thmai kum kan uksa ngila ban pe ha ka jutang ka barim kum ngila pe menta ningkong ka an ka di syapar menta ka jutang mat mai mun sim ko udan po jungi mau tho ka an ha ka jutang barim tangkat tu ka ningut kibri balajit ka pang jung ublei ki opdiang yo mun sim ko bana ka benta ka mission ka ba ublei umang ombaro ki pat ba ha ka jutang mat mai mangi baro khoi ba li ba yong ba baro khoi ki ba la nget ha u jisu ba kraw kedan ba start ba bit non dong sedong mangi baro khoi ngi yo pdiang lang yo mun sim ba khoi ngi yo pdiang lang yo mun sim ba khoi na ta ka jutang barem ha ba ki bri pe so si yo mun sim ba khoi u blei weng no yo mun sim ba khoi na ka jing em jing ki ba ngi la wani ikum kan uksa jong si em sol ka i ka ba jia ka yeng jong u ka jot ka pra ka du jendam ka yeng ka sem jong u sol ba mun sim la wan la ra no cha u dabet but dei na kani kada ba David ule pop u ong kumno ko kan rat wat weng no ya umun sim ba ko jong me nanga ha ka jutang bat mai ngi ka no sin ngi le pop persha umun sim ba ko ka no sin ngi pen khen khnang ngi ki hukum gu jong blei ka no sin ngi henry u blei u klam pat weng no ya umun sim su nanga wat na phi u klam weng no na mar balei ka ni ka di ka jutang ka ba de junam om dei na mar ba u ngai la ne u shania ka jing bat kular jungi henry na mar ba ma u dei u babat kular u jisu la da pendap kita ke baro na ka benta ka jungi ta ka daw ka ni ka ba jutang ka bathmai ka bal pen scam ha ka snam jong try jungi jisu Christ ka ni ka long ka buram ka kham kraw shu pan ben nu job ya ka ni ka buram ka barim but ka ka ba Paulus kwa ban ong sa ka wai pa de ki pa ya ki Kristan hokorin ong ai ka ni ka nuksa ba ki pat ba Israel omdan bala ban weng no ya kata ka jingka na Moses pa wat hadu mentar apa ki puli kani ka jingka ka don kamut kimla ban sungthu pura kimla ban sampang pura dei tang ha uji sukres lingba uji sukres kila ban yo pediang ya kani ka jing phalang kila ban weng ya kani ka jingka ba dei tang lingba uji sukres
ka kin sala ban iya kata ka jing pura jong ka jing tho ba khut barok ka wei na ta daw ngi soong ba u Jesus Christ udai the final revelation la ne kata ka par khot jong jutang borim ka jing pen pa barok khot ka kut ha utrai jungi u Jesus Christ ma u namat balai udai u blai ulawan hi sya kani ka parthai hadin kani om don kam su da ki wei ma u pen ilut e kita ke barok khot bat kini ka jutang borim barok khot kitab Pentateuch la ne ka an ki no thu lupa kitab jing sabar khot kini ki kedau ki betin lenti ki alam yangi ki pen kre yangi na ka benta jong Jisu ka jing wan jong Jisu na kata ka daw la ki pai ba Israel ki kwa ban weng ka jing ka la ba ki pai so Jisu ya ka jing ka baka ki ban song thu purai ka tien jong ble kata ka jing pen kre jong ble en saweng kin sa yo iya kata ka jing shai ka ba lakular how Moses ba hakinang itu lupa hagad khot ba khatnyo ba khat pra u Paulus ong ini kintin ba smut nat ba hachpangka jing tre kam jong mun siam ba kho ong mun utrai long mun siam ba don mun siam jong utrai hang ta don ka jing la luot ko hon men ko para ba e ha ba don jong mun siam jong blai hang ta don ka jing la luot don ka jing la luot na ka jing pendep na ka jing le ban pendep rukom ya ka kamlam kristan jingi don ka jing la lut na ka jing mani blai jungi ban ong ba to ta namar wala rangam le cha mai hang ni cha mai hang tai pe khmat kini pe khmat kitai du lum jing tep kum ta ter em ka jing la lut ka bang mangi ngi wan mentang ngi ki khun ju blai ngi dei ki se di bahasa alam ha mun si ba ku na ta ka daw ka jing le jungi kita ke bar khoi ka di ban mi na ka jing e da ka jing la lut ngi le cha ka mas ba ku ngi sim mentang ka sing try ka jing le niam kita bar khoi om dei era bantang ban yo e ka bden kan dei kham tam e na ngi dei ki khun ju blai ban ngi kwa ban ya don ban blai ngi kwa ban ya ya kini ka jing la lut u kwa e ngi bang sha te mrao ka jing pendap rukom ta ya ka an henry kham tam e ban dap da ka jing e ban le e baro da ka jing e mun sim ko kwa ban pen rit mun sim ngi mun sim ko kwa ban slori ngi bangin tur sho pa ta ka daw ngi puli ha city siki roman ong no ha mun sim ko ngi slor ban ong e kat ba mon ha oble ha city siki ephesus ong e ta ha city siki roman ko ong ba mun sim ko pun long ngi khon jong ble ha city siki ephesus ong ba lingba Jesus Christ ngila ban kren kat ba mon ha oble ka ba mon ngila ban approach ya oble kumbang ngilong they how try jungi Jesus Christ mun sim ko de mun sim jong jing la luot upan la luot yang ina kini kijing syate so kum baro upan la luot yang ina kijing syate merau kijing mlin basniu jungi upan la luot yang ina kijing syate merau kijing tieng jungi kijing sien bit jungi kini baro khoi ki bam yalam yang isa kijing em bapura am mun sim ko ula ban pan la luot yang ni lada mangi ai lat eu lada mangi ai lat eu kawai ka mun sim ko kwa e na kam ta ka jungi iwe pe bang mangi ngin kaladur ngin kalalong ko mu Jisu kumno dak bangi pet kmi lenti barabor ya utra Jisu lada ngi pet ya kaburom jong Jisu kaburom jong u kan sting shan hangi ban mangi ngin sanang kaladur na kawai kaburom sa kawai buram kata ka dei ka thong jong jing em kristan kata dei ka thong jong jing em kristan ba mangi ngin nang kaladur shu man la ka por mun si makhut ngi pet ya utra Jisu ngin nang kaladur na kawai kaburom sa kawai kaburam hadu bangin dalong kum u Jisu kajingkir ku bakrau jong kajutang bathmai kadai bamangi iwei pe wei la ai ngi ka bor lingba man si makut bangin long shu la le bangin ya seriem dor ya Jisu kiwei ki jingkot jingkhia jingkir ku kam gajam kita kinwan handai ka bakang sandu kajingkir ku kadai lingba man si makut ngila ban long dor shu kum Jisu tungin persyang bangin terang ya kani ka jing ai ka ba ublei ai ngi kat kani ka jing ai ka bakrau ani ro yo Jesus Christ junam la junam amen wa bneng to ai ba kaching ngai ka mela ai ngi ha ku chungi Jesus Christ un men chungi ba ka ding zo kaching ai wala pan raham ki do no chungi da mun sim ba khu kin kir siu biang hangi ya kaching ka men ba ka khu na man ta kaching wan ka hima chungi to ai ba kaching ai chungi kan pan kalai ngi shakinong bat sambai bam juthat jong ka gospel to ai ba ki sambai kin pan kalai kolom brio man brio na shapo but you can tha baro a ka jing mil ti batikna ya ka beneng batamai ba ka pertai batamai haba andala job ya ka bo jong ka sniu ka burom jong mi kan ting shan chabam chukut to ai ba ka jing e jong ka jubili kan kar siu biang hangi ki pen grim jong ka jing kermen ya ka jing thrang na kan ta ki spa beneng to ai ba ka ni ka jing e kan pen sapriang ya ka jing kemen ba ka jing sok jong nong pen em jong mi cha satla ka pertai chami ublai jong mi ubala ka ku junam kan long ka burom
bat ka jingero si junam amen. Kudono kutam Jisu tersin ai kemarian rap jingi Kristan tuduai na kumta jingi